MeghalayaPost.news. Ban yarap priang lam ya ki jingnang jing start ban penjana ya ki lat ai jing hikai na kabenta ki no hikai school ba pair ki ba hikai nadu ki kerdan ki baren elementary level menta ka arp khundai tere unailar ka no hikai ba ka principal ka Union Christian College UCC ka kong bayar len nongrang kala yo ban pelat ya ka we ka kot ka bala tho halor ki lat ban yarap ban Kyntiew ya ki rukom hikai ba paka ya ka bala jer kerteng ru da ka teachers attitude towards teaching profession of elementary level of education ya kani ka kot lapalat pai ba haka jingelang bala long hapo ka conference hall ka UCC college umber haka jingeron lang o principal ka college Dr. RM Mani uba PJ kurba rang ba shnong ka umber ka bayar len nong rang ka Dr. Miss Tilia dakhar kinoi kai ka UCC bat ki bahayeng hasam. Mrs. Iba Nongrang has published it. I'm so happy to get this privilege to release this book, and I hope that all of us will get it one copy, and not only just keep in our library, but we also should read it. Teachers' attitude towards teaching profession of elementary level of education. I hope it will be a blessing to each and every one of us. So now I'll open it. Kajingat lenti kajrong karukom tho ban tho ini kapat it's very difficult persang parpa bangala ek research makabala ya ka master degree in education then haple the research nang tangale ki questionnaires then the questionnaires pada ki long ba ki mento ya ki bobo nakamshim da ready made questionnaire dengan shim da nashnahi ki questionnaire then I ki thina then makade ka lockdown class I through like WhatsApp and all ban joba some student are selected ada kapor then nang tapat dan dala itho baka idyang no dong sedong ka ilong applicable especially for the elementary school teachers nga you can perkhat bad in madam jonga bad igay ban snano ka dojo kot ban tho no da kot nomor bakila ban yarap yaki no hikai ki badang hikai haka elementary school education nang ta bada kani kajing don kani kajing to jo kani kot kolong ba yarap yaki na banwan yaki no hikai banwan ra quality of education naman nga persang ban tho lut ba ro kan madeka teachers attitude kumno na classroom kumno findil with the students kumno ban yarap ikna ki ba dang ki badan haka deng kajing yale jiki ban long ki kna ki babyang kumno bangin rate yala de kum kino hikai habang idon hangta klabyang ne em bangi rate yala de ladang ila abyang ne em kino ban yo ikata ka ban long ki kino hikai balong successful ke hangtung barok khat ila na persang hi ban tho riti na dong sedong tat kum kajing siam jonga na banga hikai haka elementary na du munswa then speech pada nang to nga yat ban upper primary then secondary then after that nga let apa siya ka higher secondary level pada laki offer ba dia nga ban hikai ya ka ban sim no ya ka principal's post dengan sim no ya ka principal to nga kam duna ban hikai tang ba am juklat pada ban let ki elementary level ban hikai biang bat kito ban don rakat bat ki ban I encourage take kiwe kino hikai ki ba managing committee katung nang tapat dia ngayarap yaki nga persang yaki dia ban ai batang shu yo ban ngan thoi kan kakot nga I bakalong ka bamintoi bhai kino hikai jonga especially tinga ai nang pong swai kino hikai jonga bangan bakin pej kan kot kuli kan kot nang bakani kan la manyarap yaki hakapor bakai hikai bakidan haka school then kata kalong ka I jonga tangkat pa por bangan hikai ka elementary level tadi ka bangin don beka quality of teaching di bandon ka class control so sometimes we ngindon kam ka class control adang imla bandon ka class control am banlong nai kai ka than lang imla bandon ka class control to ham ban le ya kata ka class control ngidon kam ban so tho ya de but through kini ki trainings bangi yo kayarap yang bangin la ban long successful ya de ban hikai haka elementary nang tao de ban so tho ila de kide kino hikai ban yarap yaki kena school bukuno bakin la ban yo jing mentoi da ka wan school so kat bagala da ki wan school pada ki kena let cheyeng komot ki dai ban yo ai engkin na ki no hikai tanga persang kata ka jing trejonga hapor bang hikai ha elementary level
Te nga persang hi kita kilat berop. Kabangile. Ti kita kajing persang kejonga kalong bakan kaya rap de ya ki kena ban kan mausa ke kabang hikai. Nang ta pade kaya nang ta pade don kinong kena jonga hi kala long dong hikai de manta ki ong ba madam kan mausa itu kajing kai jong hi. Te kai kaya rap shisha kata kajing ikan ngapor bang hikai kata ka Johnny jonga ban hikai kalong bangas mobile de ngalong nga don ki jeng dang don hi ki jeng duna bat nga persang pat kata ke level ba kunong ngan la ban ni ai ki we aji start ki khon ki bawan ban wan school hang ya school jadi ma ki khna ki bawan hang ne ki dei tang na ka campus ki dei nang ni ka nearby areas ki dei ki bak khna ki ban na kata ka background bakim tip ya ka kimba tip ha ban friend english ane kimba tip ha ban bo kom doi la dia ban pule kwat ne ban punta ki so tho ne em ka bak ki pule te kom ta ke persang dia jing persang baret ki jonga kalong bangan la ban le punta na ta ka daw nga ai ke de ke jing nang jonga ka jing tip jonga shaki we pat ki no hikai nang baki makiro kim yo ban hikai kom banga ngaro nga MeghalayaPost.news